Ka jingile kai football ka badai ka jingile kai ka bala sngo tanat nadu ki nong shang shnong ki badan ha ki shnong ki ba kendong bat kumjuru ki nong shang shnong ki badan hasor bat hasor baru kumju kane ka jingile kai ka long ka ba shong shit bha manta ka singi ha ka shnong dihar hari boy district ka football tournament ka bala tip kum ka unity cup 8000 arpawai ka bala paniya dagi arngut ki khun samla jong ka them ri boy ha ka ba ki club ba pher ki lawan bania shimbanta ha kane ka tournament na ki jaka ba pher jong ka ri khasi bat jantia Habayo ban sakhi menta ka singi ya kane ka jingile kai kalong hapdeng ka right nong tulu football club bat ka Galaxy Nong Stone Football Club ha ka baga Galaxy Nong Stone Football Club kala penrem no ya ka right nong tulu football club Habayo open ya kren bat uba banlum langkhar bani ubade coach jong ka Galaxy Nong Stone Football Club uloong ba ka jingile kai kalong ka ba bha na ka banta ki players jong u namar ka jingtbit jong ka liang persya Henry uklem poi perkhat ba girang ile kai jong u kila ban penki jar hadu arsin badra sendon ya ka nam jingjob ka badai ha kane ka second round jong kane ka tournament ni kising ni day na ka time best ka sir ni day na ka snong ni Nong Stone bakani ka pro kami hinang ni na pro snong ni Nong Stone ba kim lagi player ba nakiki jaka mereka day bermain ni ka day na ni Nong Stone kabay day bat bentak si nakalyang joki opponent sengiro kila kai ha te nakalyang joki player sengiro kila sanghi kat bala jing sangi la perkhat ba kamel kai pha ba kumbani i baki niki yang pesa sengiro long ki ba bet mo ngam ong ba jing jate ni expect hi saw santli ki gol ndai ka jing la kai te ka don me ki jing la ni non mata de ngi so don bat ba ni yo ekni ki jing job mata le ba ki arti ki jing sa de nang ni sakmat ni haban yele ban kabani ko tengin klain mar ba kumba long hi kumba i ba ngidang tuna bun kiliang de vai de player ro ni haban hikai hi kumno ba kamele ba ni expect hi ba ka next game ro ni kanu hi ba ki team ki opponents ba tingin na persang hi dingin long ngila ban yele persang yo biang jing jom te haba ide ba kata kalong kumni ha ka jing studio ngamo na kajing sak player joni ro kele kat balahi ngile ka defensive ni benila kai ba ngel sangi balong neutral ha pokin mo to ma kajing kai kum ongai phimne kadon bai kajing bakha de kadon bai na try kila bani i ka weakness kajuni tingi kham perkhat bakan long kum tu kuma nakalian jonga ta ngasiong kum ni ba nani sakamat nakin bok ini ka team na po ka ini ko opponent sungiro bakin ngila kai khamba ki tournament bani ki game ki masawan tu bai de kata te ni haban syukurpat ya kibreu na tanjong kani mo kam tambangi na jengai manong banora exporter jangiro ki masun po tengi panjang kersan naka ki pajba naka tanjong ko sini mo ba kumbangi jute baka football ka de ka jingla kai ka ba ki im hamon ta ki nixi mas kweru ba ka de ka jingla kai ka ba ngilam ini wanra eta ka standard mo ba ka fair play te ladang ide nak no ka Jakaro mereka bang inang don hakajuhi ka lam ong mo hakajuhi ka than kum hamil ya na kiwan ladang idon kidon kinong kersan ki bakwa ang kersan dumi ni piang soba bakin mi sakmat mo ban ai ka jeng kersan ngiro